Kular na Khlem jong Nongtrei Hima. Paralog, mentah kesini ko on lam atli ki Kular, Kiba smutanat, Kiba deh ke jing job jong kipai bat Kiba penpa bahabangi wan lang, kanu ini okai hi, usok ke jing job. Wat lang idang ya kun ya kena Khlem, bat iki jing ya Kiba bun, hendai hapedeng kena Khlem, ni lek banyak wat ya laki hok, bat pikin mau ba mentala lah tayo bangi wan chapi ban ong hato kat nungut na pi Kiba Sorkar mencem senam ka Kular ban ai kutu kajing kersan ki Nongbylla si kat nun na pi da yo bat ni pet ya kalis bayo RTI bat nang tungi syem babun kam yo lut ne ki dan ba kam yo ai bat ni syem song thad kat badang wan kerteng jong pi ni dang pha ya kitu kum ki complain sya ka Sorkar bat menta ni la yo sakwe ka jing job kata ka balong bangi dawa nak Sorkar ka to ka porhi baka de ban bu kanja helpline khnang ba kitu ki breu ki ba apply mencem snam ki ba khlami kerteng ki ba mi kerteng ki ba kham yo ka Pisa ki yo ban phone direct sya ka Sorkar ban pentip ndai ti shu menta ngok komen ba ni dang ye tap ki complain ndai ka Sorkar ru kala ai kerpang arteli kini ki phone number menta bat ka ong ba kinu ki Nongbylla ki badon ki grievance ne ki jing mo bat kani ka kentup ru ya ki tu ki badon jing hakaliang ba khampat yo kani ka Pisa ba Kular nan snam hila ban phone hakini ki arteli ki number mo ti ngap ha ngan ai kini ki number ka wei ka long ka landline number 0 lai riu sao r san not iwei r sao sakawai pat de ka mobile number khandai lai riu r iwei new riu lai riu not hila ban phone hakini ki number hapadeng ka shipho bat saw baji ka po Nongtrei bat kinu ki jing kum ki Nongbylla kentup ya ketu ka jing bum yo bisa mencip snam ngop ha phone bat batai hakini ki number ti sakawai ru pikin mau ni kun ru na benta ukhaw rason ni ong ba kum ka Khlem menta Khlem yo kan banet kamai shu dengim yo ukhaw rason ngin im kum no ngin bam kum no bat halor kan ni ru ngila pha ki memorandum Sorkar ban ong badi ban khmi badi ban ai would you ukhaw ki tu ki badon ka rason ndai ni tip babon ru kim don ka rason ti hakani ru ngila yo ya ka jing job ba ya kan ni ngan ong i shin ban batai kham dia Boleh shibon parlong kakateng jong ai shin thaba general secretary jong kinong di madan Meghalaya Greatest Shillong Progressive Focus and Street Vendors Association te hakani ka pandemic ani ka Khlem bakala wan banjur te baro khat ki ngila yo lum jing tip katu bat ni hakini kisni ki bangia leknya sambam samdi iki parlok parajor kiba Shong di jing di ha madan bat ndai tangki bat ki Nongtrei bala hati yang brio ro te kan bala naka liang jongi ni la ram bat ha ka foro ni sutanat ba ngio lum ki kateng ki jongki nak ki ba khamtam ki bomdon ra ya ka corporation te bat mentale ka ngio khobor ka babha naka central ba kila pendi ba kakat na halor jongani ka corporation te DC ru ila IT menta tengah kentu ba khamtam le ki ya ki snong nang ta ki seng halang bakher bakin shimkhya bhaya kani bakin yatrei lang khamtam le ya kani ka Khlem ngim la ban batai balano kan kut nang bakin ya yo namar kadai ka hok jongki bakin yo khaw udai sini ter kunta amat te ye kitu Kiba mdan ka rason menta ka Sorkar kan hab ai would as an emergency when issue ye kini ki NFSA PHH cards but baro Kiba mdan ni kita card Kiba dei hok banyo Kiba shem jing Kiba duk na Kiba duk tam baro mangi ki nong ki seng ni de bani rap ban lum ka keteng joki kala don ko ka form lo bala pan mi EDC ni sa frang kita ha social media bat ni de ban po ya kini shaka office jam EDC nang bakta hilam geng ki la ban yo jing rap ki sa shi sin ru ngan chupen bat kan ka phone number kum ni ba fin kam suk ban
kan mau kan ni ka di mentak tu ki labor ki Nongbylla ngi ki ba mencem senam ki apply ya ka tu ka 8,000 sispa bat pru ki hapo ka BFCW 1,000 la da pimpat yo phone kini ki helpline bakala sai ka Sorkar. Te sakawai ro ba kat bangi dang yo lum ai ki kateng la dang sedang ban pha se EDC bang akan tu ya ka seng ro ki bagi seng halang minadu ki snong ro ba ki lum makin so ha ban pha lam shaki bor district bakin budin ro namar ka de ka hok ba ki yo ha Ingat rai nak seng jo ki nong di badan ki la ada tap komba sispa tali talat sispa kerteng ngin hap bot din kombi yong shin hindre ngin hap bot din ru wat ya kane ka labor department kala ai ni atli ki number kane ka dika jing job nomor baki hap bat shim kita ki grievances ni ki jing jongi hindre ngim dei ban ong bala kut hung tu ni hap long ki ba pe ngot but hadin art tayo ngathara ngai dei ban ya lumbiang para mangi ya ka khubor ban pentip ban check ya ki account hatol appoint em kane ka Pisa but kenang bangin yo ban biak sa sisin da dakin pat pen urlong kane ka Kular.